Ki khubor ka bate se TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Kijat Miriu Karbi na West Karbi Anglong District Assam kila Kynnoh bagi Khasi Pnar ki basyong ki basa hakasnong lapangam West Pynbthei District Meghalaya. Kila penjulor ya ki laitli ki Mawpud da ka Pynbthei da ubam hakamit jong ka arpinyop trik unaitung araja pesan. Ki Karbi ki basa hakasnong tapan kabadan West Karbi Anglong District kila kam bagi don laitli ki Mawpud ki balasi hapdeng kasnong tapat bat lapangam jong ka West Pynbthei District. Katkum ke jingkam jong ki Karbi, uwei Mawpud udan hapdengwa, uwei pat Mawpud udan hapenthor keba, bat uwei pat ula syapin pra hakirunar ki bamla ban itu. Hendrai la Kynnoh pan balale yakni da kinong song kalapangam. Ki Karbi kila Kynnoh bah kapor khat arshpawa stengsinya, jong ka arpunyau terik unaitung aja pusan, kila don ki Pnar nagasnong lapangam ki bala bread da ki tiar jing Pynbthei ni ki bom ban penjelor yang Mawpud ubadan hakawa. Hakajing kran bat uwa he snong kalapangam uba debon milingdo ulo ang ba kani kajingja kabala kam daki Karbi kalong tang kajing Kynnoh persya yikinong snong jong kalapangam bat ula bu jing keliru ya ka Sarkar Meghalaya la ka don neem kajing si Mawpud hapdeng ka Assam bat Meghalaya nadu ki por ki ba menshwa namar bakum kinong snong ki ba shong ki basa hagani kathan hadu menta kimpa ju asngau bala deb ban si iki Mawpud. Wat penleno yakni ka kabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu sa po hajar hadu hnriu po hajar tingka menta phila banyo hagador lai po hajar tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo po hajar chaneng phinyo tang san po hajar tingka tang kata ka wei ka sopti ka de ka wei ka design tang na ka binta jongpi wan jit nok loi na molai moro bat na mot pran pho no menta hau khandai saw lai hnriu san pra hinyo lai pra